Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum shimenta banwan ra biang ya ka jingko jingsuba. Kaseng samlash nong maulangwir dong silang kti kangnar kalapun ko ya ka wei ka jaka kabagi khot ka nan ai kabaladap daki jaklia jaklat kabagi brio kilapun long ya ka ni ka jaka kum ka jaka thenyut omla satia mentip mano bapun long jaka bretnyut ya ka ni ka jaka kabadang hab hapa upur sam jaka shnong maulangwir laki dei kitrai shnong lani kalapan long daki brio ki banambar bakani ka jaka kadai kabadon ru hajan ka surok ba kumta na kaliang kaseng samla bat kilong kemi gadong kti kangnar kila kentujur ya kipat ba ki bajumlien ban penjapo ya kamei mariang bakim dei syu bandang mlien nang ne sakmat namar ba kham sharum jong kani ka jaka kadon kawa ka bagi brieu jong kasnong ki ju penon kam ban tong umdi ban sat jan bat ban sum ban sat ji chapulung ya mariang ho namar katan nei kayong long habuci ong hai lek khoj jela la chung wa sem rei ane po chnong chi a ki buru ki pula baro chikan re ki lek khoj ta chung chung la ha tuar ki jawat nani nei jaklia ki bupen ji bang radia mariang bor awe te nan chi long peme ji dab da yang senyong se habuci khai nan hane beta te hane step buci nei bucin thang ini jaklia bu jawat di buru jikan reung dia menjawat tinggal kerpat dia kilong cung long sem hapo achnong hapo adong yang cibu lada ci lekhoj halekoj re tat hacung hasem halekoj bat habar bat lada cidek sajan la cidek no cibam ayawa jelalai nak red nak long hada buka jelala cung hasem bun penjak liaria ya cinong atau ya mariang saudong saukun bukin jawari plastik bat kamtam ya no sajan lada kisajan no di ribun ilam la cung yai huge se plastik bun ijawet hajak ka sajan tinggal kerpat kum ka nong cenong bat ka long kemi yang adong bat yang cenong buhai ya trilum bun ya lekhoj naduk la cung bat hadu habar ba pin ya jawet riyai nani huges hai khot sajan se kayong jimalaya cenong atau bat ya jaka berawet jap jaka mensim jong ka susi ka bakhau ba manen kasmi lap ekni ki jaklia ki ba ki bro apo chnong jongi nimtep indai mano la ki bro pok chnong jongi ki wan le yakni ka kam te haji sha ka chnong molwer ka dai ka chnong ka bala shai ba ki bro ki bala nang ki bala start tenrei ki dang le kum kini ki jakam ki pen khoj ki le khoj ya la de hayeng hasam daka bak ki wan berat ekni ki jaklia hakini ki jaka ki ba nitum ki pajba ngi set penon kam ban sum ban saj ki jan ki nyap ban sum hakpor ban iwan ban tre ban kata nak ki lengkha ki jongi te na kalian jongi kum ka sing sama dong nak ki khnar ni penrem jor kini ki bro nimtip de mano rem jor kini ki bro ki bale ya kini ki kam te hendrai tangkawe kolong ladapi nang ban lek khoj kede ban lek khoj bat sabaro lek khoj nadu napo nadu ka donut hadu ka papau sabar omde ba pilek khoj tang poing posem dai pisawan bread yaki jakria ki jaklat ki jongpi hangne ha haki lum kiwa jong snong ka thau te na kalian jongi ni kerpat dia bawa kino snong bangi de ban simbenta om ha ka bangi lek khoj tang poing posem dai ha bangi lek khoj ni ban lek khoj ka snong ka thau lek khoj ya baro knang ba kalong ka internet ya ka snong ka thau ba de ka tong ka thagi baro ka wai idon hang ni kapor bom ta bangimut ban pen khoj nak ni ka jaka unsu ya kata ka jingle jumpi ngintip pide mano bale ni deng lele kata te nang ni sakmat ni sukurpat ba ka ketu ya baro kino snong nadu ki samla kilo kemi kilo kapa ba kini simbeta pini trelang ban le khoj hoj ne kaliang jo ki bor sarkar ki jepun slor ban rading khong ya ki babun ki jing jakria lapi ong ha khoj ka suba ane kinu ki kam ka ju airu ya ki certificate ODF ban kanu ka snong ka ba le khoj ki jiyo ka certificate ODF na kaliang jungi kum kino alam na kaliang jo ki samla ne jo ka snong
ni ju persang ban ya kentu ya kino senong barok bakin ya lek khoj bakin ya le ya kino ki kam ki ba emlang salang ka sotonat tenre habang yu kum hakane ka pore kini ki jingle jong kino senong jong ini manu ngim tip ni dabla ke jesu nele ya kata inang ni sakmat ni kerpa de biya barok kino senong bapin sengok bah bane trelang bekas senong habapi lek khoj na ying sengok bah syabaru de bane